Paidbah, ngi ai khublei ïa phi sa shisien pat ha kane ka kynti kaba mynta bad ngi ha kane ka program ka jong u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar, kaba ngi ai kyrteng Na ka Mynta sha ka Lashai. Bah Bindu, ngan poi sha kane kawei ka mat pat mynta, hooid phi la batai ïa ngi halor kita, phi la pynshai ruh ha ka dei bad ka jingkylli kaba nga buh lyngba kaba nga ïohsngew lyngba ka sur jong paidbah, ïa kaba ki nongïalam kiba mynshuwa ki la don la ka bynta ka jong ki. Te dei mynta nga kwah ban ïohsngew na phi, ha ka por kaba phi long kum u Symbud Myntri Rangbah bad kumjuh ruh kum u Myntri Sorkar, ha ka por hapoh ka jingïalam ka jong Dr. Mukul Sangma, ka dei u snem kaba bun ki jingïakhih. Ki don ki mat kiba eh bha ha kato ka por, ïa kaba la pynkhamti ïa phi. Ngan ïakren ïa kane, kata kaba dei bad ka Inner Line Permit. Ïathuh ïa ngi kaei kaba jia ha uto u snem, kaei kaba ym shym la lah ban pynurlong, hynrei kumba ngi sngap ïa uto ka por ka long ba la lah noh ban pyntreikam ïa ka ILP. Hooid keiñ, namar ba phi i, u Dr. Mukul u wan long Chief Minister ha u 2010. Na i Bah D.T. Lapang. Te wan long ma u 2010, te ngi ïa don ryngkat coalition te mo, synrop. Te ha u 2012, u bnai ba 9, September. Te u thaw ïa kata ka committee, da nga poi nga khlem ïa syllok, khlem ïa ei, khlem ei, ngam tip, nga shu lap ïa ka notification, ïa kata ka jingpynbna jong u, ka hukum ba la thaw ïa kane ka kynhun ka ban peit, ban bishar, ban ai jingmut halor jong kane ka ILP. Te la buh ïa nga, nga lap, are, nga dei chairman jong kata. High level committee. Hooid. ILP. Te nga leit sha kamra jong u, ong, Doctor, te la poi u bnai ba 9 sha nongkyndong, te la ïa bun kiba leit ban ïa pynkhreh na bynta ka election. 2012 te. September 2012. Bun ki la ïa leit. Ngi ruh sha sor ngi la ïa sdang hi, tuk tak, tuk tak. Nga peit mynta la bun, tang ha u bnai February kan wan ka election. Te mynta u September phi buh ïa kane, kan man ka sorkar kaba thymmai kan leh. Nga shu thuh lyngkot, shu ong beit, ïa ngin ïa leh ma ngi, kan bha shibun, ngin ïa ïoh nam, ngin ïa ïoh burom, ngin ksah kynmaw ki briew. Ta se, phi leh ha sor phin leh aïu, ong nga. Haba khadduh nga ruh nga shu tyndep ïa kita ki jingkren, khamtam u Chief Minister jong nga mo. U la ong kumta, te ngam banse, phi ha sor, phi lei phim donkam lei ban leh kumba leh ma ngi. Ngi sha ma ngi thoh 3 bnai, 4 bnai, 5 bnai. Phi ha sor phin leh aïu. Ngam banse. Pdiang. Khot jingïalang. Shait, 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 shait. Wut, wut, wut. Nga ba stet treikam, ngi thuh ïa phi. Bun ngam ju don pending. Nga sacrifice ïa lade. Haduh mynta ngam ju thiah, ngam ju thiah shuwa ka 1 baje. Phone ïa nga phin lap barabor. Ngam ju thiah shuwa ka 1 baje. Nga la kylla mlien te. Barabor hadien 1 baje. Bun ki sacrifice. Nga trei shitom. Nga trei shitom, nga dang long minister ma nga hangtei. Barik. Te ka ïing te. Wan kynjat sa khuid ruh. Shiteng 2 baje mynstep. 2 baje ar shiteng. 2 miet wan kynjat khuid ka jingkhang. Bah Bindu, to ngin shim haba ïadei. Ngan poi shata kan. Ngan poi sha kata ka bynta kan phi kylli. Ngi ïatrei shitom bad ha u bnai December ban. La leit ai ïa kata ka report jong kata ka committee. U thung hi mo baroh ki jong Bah Toki Blah, Bah G P Wahlang, Syiem Khairim, mynta Seng Bhalang, bad kumta ter ter. Lai ngut khlieh nongsynshar, uwei u nongkma, uwei u Doloi, uwei u Syiem nangne. Lai ngut ki CEM jong District Council, lai ngut ki minister, lai ngut ki MLA, thung u baroh khoit. Ngam tip ïa ite, ong ïa phi. Da la ïashong, la pyndep ïa kata, bad ki Seng Bhalang kiba don hangta, u buh kumba 10 tylli, u ïa wan baroh, ïa wan baroh. Sap la sap. Shi meeting dang biang, ar meeting dang biang. Hynrei la sdang, la sdang ha meeting kaba ar. Ki ong beit nai kren ïa kato, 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 namar ki rangbah ki la ai jingmut la ka jong. Civil society na ka liang Bah Tuki, Bah J P Wahlang, kito ki don la ki jong ki rukom ai jingmut jong ki, mo, ki card system kane katai, bun ki ruh ki ai jingmut. Ka biang ki jingai jingmut jong ki ruh. Hynrei ki seng bhalang kim kwah ei ei, ki shu ong beit. Wat shu ei, ngim kwah ban ïakren ei ei shuh. Ngi kwah ILP beit. Ka kloi mynta kan. Te u November, December la pynpoi ïa kata ka report sha Doctor Mukul. Te kata ka por pat te Doctor Mukul la ïoh te ngi ngim tip shuh. Ngi ngim tip tu, ngam tip shuh. Nga ruh la ïa bun kam. Ngi la ïa leit na ka jong election te u ruh bun ba la leit sha Garo bam ter ter. Te u jop biang. Ha u 2013 u jop biang. Nga rem noh. Nga rem noh. Ha katu ka por lei lei te ka jingrem kaba kham sniew. Namar une kiwei kiwei ki jaitbynriew ki ong beit u dei utei chairman jong ka ILP. Utei chairman ILP. Te ba ïaleh sa nangne na sor. Ka kylla sa ka constituency ruh ka la kylla. Te ka jingrem ruh kaba rem sniew, rem kput, ban ong noh. Te hynrei imat la ïaleh lang, jong ngi ruh la ïaleh lang hi. Dei shu tang kiwei. Doctor Mukul te u jop. Te nga la kmen. La jop Doctor Mukul te ka mut katu ka khun, ka khun jong u, ka khyllung jong u, i khun jong u. ILP dei khun jong u, u snam u katu ma. Ta. Nga pyrkhat ba u la wan biang ma u. Te la biang ngi la ïoh ILP. Namar kane ka jingai jingmut. Recommendation ka long ngim kwah ei ei, ILP beit. Ba nga lyngngoh ka long 2013, ynda u la wan, u wan biang kum Chief Minister. Naduh 10 ruh u long Chief Minister haduh ba kut jong u 12, haduh February, ka mut dei Chief Minister. 2013 u wan biang, u shong sa haduh 2018. 8 snem u long Chief Minister. Te nga la khmih lynti. U wanrah pynban da katu ka Tenancy Act, Landlord and Tenancy Act. Hapoh 2013. Te nga la lyngngoh. Phah te phah ma u, thaw te thaw ma u, ynda la phah pat sha u, u ïuh roit kurdem, theh sha khap sha khum, wanrah da kata ka aiñ. Nga ruh nga la kyndit ba ki seng bhalang, ym don ba, nga la lyngngoh. Shaei ki seng bhalang ki don? Nga la thoh ka khubor ruh, mynta ruh nga, mynta ha kane ka channel jong phi. Nga lyngngoh. Balei ïatrei shitom katto, la ïa dawa katto, shaei ki jia ki seng bhalang? Mynne nga la ong ïa phi. Na ki seng bhalang, nga la ong ïa phi mynne. 75 te ki dei kiba biang beit. Nga ngeit ki 25 ki dei ha katu ka por. Hap ïa peit bha. Ym don ba ïa ki. U Doctor Mukul u la bret ïa ka ILP recommendation. U wanrah da kata ka aiñ, u ong ïa phi. Landlord and Tenancy. Ha 2016, u pynkylla ïa katu, u wanrah syndon pat da kane ka Safety and Security Act. Ym don gate shuh, kiba tu kiba wan ym don gate. Phi la rung katba mon, hynrei ynda phi la poi hangne, phin ïa shong suk syndon da ka aiñ Doctor Mukul. Peit kito, MRSSA. Shong suk syndon, Safety and Security Act jong Doctor Mukul. Kumno kan ngin ïatrei bad Congress ba kumta? Phim shim kumba phi la shah shet lane shah ïalam bakla ha utu u snem. Ha nga hi kan, ha nga hi nga sngew kumta. Namar haba khlem uta u nong uba kha ïa kata ka jingmut, ka jingpyrkhat. Ba ong ka brain child jong u, ba ong phareng. Ba kha ïa kata ka jingmut jingpyrkhat. Um pdiang ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ba u ïaid pynban shawei, u ïuh roit ïa kata ka jingmut jingpyrkhat jong u. Nga shim ba ka dei ka jingriam. Nga, map ïa nga hynrei ka dei kaei pat. Mar khongpong te, mar ka phong ïa kata ka jingmut ban khang ïa ki nongwan. Mynta pat ban pynshong suk syndon ïa ki nongwan. Trai kynda. Phi shim ruh kumno namar hadien phi i ba u snem 2019, hadien ba ka sorkar ka la wanrah ïa kane ka resolution, ka don ka jingai jingmynjur lang na kita kiba phi la ïathuh ba ha ka jaka ban wanrah ka LP, kaba dei ka khun kaba uta u Myntri Rangbah barim jong ka jylla u la pynkhamti ïa phi ba dei ban ïasyllok bad ki paralok lane ki seng bad ki officer bad ki MLA. Hynrei u ai ruh ïa ka jingmynjur pat na bynta ïa kata ka resolution. Kaei ka jingshim ka jong phi ba ngi i ba jan 60 ngut baroh hi ki la kyrshan ïa kata ka resolution kaban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaei ka jingïohi ka jong phi, ka jingshim ka jong phi ïa kaba kumno ka mynsiem lane kumno kata ka jingmut ka jingpyrkhat jong kita ki nongïalam ki jong ngi kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi? Kam khuid. Kam khuid, ka don ka jingpyrkhat kaba shalyndet. Ki rukom pyrkhat ki long kiba shalyndet. Te kiba jngai bha. Jngai bha. Nangta daw nga sheptieng. Nga sheptieng bha. Ba tip shano kan ïalam lada kita kiba long ki nongïalam jong ngi kin kyrtiang dien, kin phai dien, kin ïeh noh ïa ka jingmut kaba don ha ki. Ha? Hynrei ban pynwan pat da kaei re kaei kaba markhong pong syndon. To nda ong noh, phim pdiang ïa kata kaba phi la mut, tip na kano kano ka daw, wanrah noh da kano kano kaban ïajan ka rukom jingmut jingpyrkhat bad ka. Wanrah noh da kano re kano. Mo? Hynrei wanrah kaba markhong pong syndon. Na kaba khanglad ba kin rung, la ai lad syndon, shong suk, shong saiñ. Safety and security. Te phim pyrkhat ba ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam ka kylla pynban markhong pong. Nga kylli ki paidbah, ki ïohi ne em ïa kane? Balei Bah Byndu phim shym la expose pat ïa kata ka report jong committee, ki seng bhalang ïa kiba don ïa ka kyrteng ki jong ki, kaei kaba pynlong ban wanrah jingeh? Ki seng bhalang baroh, ki seng bhalang te jan baroh. Jan baroh. La thoh, nga la thoh, ngam ju mlien ban buhrieh ïa ka jingshisha. Nga thoh. Naduh katu ka 2013 ba u Doktor Mukul u, mo, u la bret sharud ïa kata ka ILP, nga la thoh. Te ka mih ban kot khubor Shillong Times. Haduh bym tip shuh. La beiñ ïa nga haduh bym tip shuh. Pyrkhat. La beiñ ïa nga haduh bym tip shuh. Nga la thoh ïa kita kiei baroh. Nga la kdew ïa kita kiei baroh. Ngam shu sngap. Kot khubor Khasi ruh nga la thoh. Ha kot khubor Phareng ruh nga la thoh. Te kane Shillong Times ka la kyrwit ïa nga, ym don hi ban kyrshan ïa nga. Ngam hi ban don ban kyrshan. Kot khubor Khasi ruh ym don ban kyrshan. La kdew ïa kita kiei. Te nga la sngew duh jingkyrmen bha tu ka por. Okay, kane kaba pynlong. Kaei kane ba pynlong? Ba baroh nga i kumba ngam tip, la ki la shah thied ha utu u nongïalam. Ne nong ba ki la shah pynbieit. Ne ngan ong kumno ne. Namar ki sngap lut. Ki sngap lut. Ki MLA, mano kita ki MLA ha tu ka por? Ha, ki don lai ngut ki MLA. Ki minister lai ngut, uwei R.C. Laloo, uwei Prestone Tynsong, uwei Ampareen Lyngdoh. Lai ngut ki minister. Ki MLA ha tu ka por imat Ardent, te kumtu te ngam lah klet. Ïa kitu ki minister te nga kynmaw. R.C. Laloo, Bah Prestone Tynsong, Kong Ampareen Lyngdoh. Kita na ka liang ki minister. Te MLA, kumta, Bah Ardent uwei, uwei, te sa arngut te ngam lah kynmaw. Ngam lah kynmaw. Te bad kumta, kumta. Te kane ka copy jong kane ka high level committee ka report ka dang don bad phi? Nga don bad nga. Dang katno mynta ruh nga dang pynmih katto katne ki bynta jong kata ka, nga don copy. Lah ban apply RTI ruh. To khublei shibun Bah Byndu ïa kata, kaba phi buh ïa kata ka copy khnang ba phin pynskhem ïa lade. Lada ka don, hooid, ngi tip kumba phi la shah kynnoh, kumba phi la ong, la bun ba kynnoh ïa phi. Te hynrei ngeit la ka jingdon jong kata ka report jong ka high level committee ngin sa ïoh ïa ka ban kham pynshai shuh shuh lada ngi nang ïoh ban ïakren kham bniah haba ïadei bad kane ka report kawei ka sngi. Bah Byndu, mynta ngin poi pat sha haba ïadei bad ka seng UDP kaba phi long kum u senior advisor, phi ïohi aïu ïa ka lawei jong ka United Democratic Party, namar phi la don bad ka naduh ba sdang ïa ka, bad phi dang bteng mynta ruh ban bat pat kum u senior advisor, phi ïohi aïu ïa ka lawei ka jong kane ka seng? Nga duh jingkyrmen beit. Nga duh jingkyrmen. La don arngut nga ym ïathuh ïa phi. Nga khlem ïathuh ïa ino ino ruh. Nga khlem ïathuh ïa ino ino ruh. Te hynrei hapoh ka seng te nga shu ong beit ba nga la pyrshang. Te hynrei kim ïamon. Nga duh jingkyrmen balei? Namar ngi nang pyrkhat ban pynkhlaiñ, ban pynsngewthied ngam jylliew ïa kane ka seng UDP, United Democratic Party mo. Ngi don sha Jaintia ruh ngi don, phi mynta lai ngut tang ki MLA ngi don. Ha, minister. Ba. Te arngut ki minister bad uwei pat u MLA. Sha Garo Hills ngi bun, ki nongïalam ruh ngi don, ki barim ruh ngi don, ki briew jong ngi babha ruh don. Ym don ba jop, MDC mynta ruh ym don ba jop. Te Garo Hills ka sah tang ka shynrong, hynrei u nongmihkhmat ym don. Hangne Khasi jong ngi kumto. Na ka 29, na ka 29 seat ha Ri Khasi. Mo, Ri Khasi. Ba ngin ïoh tang saw ngut. Tang saw ngut ngin don. Nga sa ong ïa phi. Te nga ïa shyrkhei. Te nga la khot pat ïa katto katne ki riew pyrkhat, ki riew thymmai, ba kin ïa wan ban ïa don kti lang. Ban ïa don kti lang, ban ïa shan tyrpeng lang. Ha? Ïa kine ki jingma, ïa kine ki jingeh, ba ngin wanrah ïa ka sorkar ba kham khuid. Iwei i longkmie i la wan la ïa shongkai saw sien, san sien, haba khadduh i ong, em, ngam treh, ngam ïathuh ïa phi. Phin da kylli ïa nga ruh ngam ïathuh ïa phi. Wei rangbah ruh ba kham bit ka jingpule, ba bit hi. Rangbah samla. Ta ruh la khot. Ale, la wan la ïa shongkai saw sien san sien. Ta ruh ba khadduh ym treh. Te ngam tip kin leit ïasoh bad no. Lehse kin leit sha ka BJP, lehse kin leit sha ka Congress, lehse kin leit sha ka NPP. Te nga shu i ba kita ki rukom ïathuh jong nga naduh mynne, ka bynta jong ngi kaba kongsan kum kane ka seng trai ri kaba khlaiñ duh bad kaba kham rim, kaba la mih naduh kita ki por la ïastet. Lada kim ïa wan ban ïa snoh kti, ban ïa shan lang, ban ïa shan tyrpeng lang. Nga i, na ïa kren ILP shuh, na ïa kren boundary shuh. Ha. Shai to boundary. Namar lashai te, lada kam khlaiñ, lada ka khlaiñ kane ka jong ngi, kine ki seng trai ri jong ngi, lehse HSPDP, lehse UDP, te ka mut ka jingkyrmen ka don. Lada kim khlaiñ sha kine, la leit lut. Nai kren shuh. Kaei ba pynlong phi ban ong ba phi duh jingkyrmen? Ka dei namar bym ïoh jingkyrshan ki paidbah? Kawei ka long ba ki paidbah, nga la ong ïa phi. Ki la don ki jing, bun, ki MLA ruh ki la don, ki MLA, ki rangbah ruh ki la don. UDP ka la ïoh UDP. Kan la ïoh ta ka UDP. Hynñiew ngut ngi don. Ha ka ïing kaba 60. Phi jied ïa ngi tang hynñiew. Tang hynñiew ngut ngin ïa la ïoh, kin thaw pyrthei ïoh. Kumba ong Bah Ardent shipor. Sdien bos. Sdien bos ruh imat tang ha jingkhang tu, jingkhang ba shakhmat sdien. Ngi ïa long ha kata rukom. Kin ïa la ïoh ngi hynñiew ngut. Mano ban sngap ïa ngi. Te sha Garo kum kane MDC kumto ruh ngim jop hi. Te lada u paidbah um kyrshan ïa kata ka seng kaba ka la ba wanrah ïa ka jylla. Ka seng kaba don ki riew rangbah. Wat mynta ruh ngi dang don. Ngi dang don. Ki briew rangbah samla ruh ngi bun. Paidbah. Lada u paidbah u leit bud ban ïa ki don ki nongmihkhmat kiba kham duna shuh shuh ban ïa kiba ha ngi. Kham duna shuh shuh. Te na kata ka jingïakren ka jong phi, phi ong phi la wanrah te ki don te iwei i longkmie, ki don te u samla rangbah, don te u rangbah. Kaei ka daw ka phi ai, ngam kwah ban tip kyrteng Bah Lyngdoh, nga kwah ban tip ka daw aïu lada. Khlem ai daw hi, khlem ai daw. Shu ong ba em, ngin wan. Te nga shu pyrkhat lehse namar ba ki la don jingmut ban ïaleh. Ki don kiwei ruh. Ki don jingmut ban ïaleh, lehse ki kwah ban ïaleh ruh nawei. Lehse ka lah ban long kumta. Te kum nongai jingmut u da u nongai buit ïa ka seng UDP, phi i da kano ka rukom pat yn pynkhlaiñ, namar ngi don sa tang shi snem ïa kaba shu buh beit shi snem ïa kaba ka election 2023 kan wan. Lada kumba phi kwah ma phi ba lada dei ba u paidbah u shai, u dei ban ai lad ïa ki seng trai ri kumba phi ong, namar ba kumba phi la ïathuh ba la jied tang hynñiew ngut, kumba ngi tip ruh ngi sakhi ruh ba la jied tang hynñiew ngut ha kane ka election 2018. Da kano ka lynti kaba phi ïohi yn pynshai kumno ïa u paidbah? Ngin khot ïa ki paidbah ba kin pyrkhat thymmai. Paidbah ki dei ban ïa pyrkhat thymmai. Lym da kata ngin nang ngam, ngin nang ngam. Samla la miet tang ban ïa, ngim ïoh kam, ngim ïoh jam, ïoh kam kumno? Ngai phin ïoh kam. Samla ruh sngewthuh te. Kim sngewthuh bun ki, bun ngai phin ïoh kam. Ki lad ki lynti ki bun kiba pyrkhing. Bad kumta ter ter. Ha, bad kumta ter ter. Te wat, to nga la thoh kot khubor ha kine ki sngi. Ngim mon kein ïa kata ka NPP, hynrei ngin leh kumno? Phi ki don kiba ong balei mih noh. Don kiba ong ïa ngi mih noh. Ngan shu poi shata shuwa ma, ngan sa jubab tu mynta. Ngin da mih ma ngi kan long kum kito ki por ma. Phi la kynmaw, kito ki por ba ka wan ka president rule. Shane arsien lai sien ka la wan president rule. Arsien lai sien ka la wan. Bad ha kato ka, ba khadduh ka dei jong kato ka term, ha, 988. 988. Te, to ka por ka wan kane ka president rule 91. 91, one president rule ne. Shuwa kato ruh president rule la wan, ki 75 to, to por emergency. Lada ngi weng ma ngi, ngi ïa mih noh sa ma ngi na kane ka government. Ngi la thikna lypa, ngi la thikna lypa. Namar u hati bad u kyndat kin ïa shong ha kajuh ka sem, kim ïa shong. Te ngam ïohi ba ka Congress ka lah ban ïatrei ryngkat bad ka NPP, ngam ïohi. Ngam ïohi. Te ka daw nga ïohi lada ngi weng ma ngi, ka president rule kan sa wan. Ka bad kaba ma duh ka dei kata. Namar sa synshar beit da u Lat bad na Delhi. Na u Lat na Delhi. Kumba long Amit Shah ma kane. Ha? Amit Shah ma kane. Ngin wanrah syndon ïa ka rel. Ha? Shane ka thaiñ. Te ka rel ka la poi te shaduh Mizoram. Ka leit na Assam. Balei ban da wan na Meghalaya? Pynïaid rel. Te ka mut, phi kren ILP lei lei la kut, don ei shuh. Kan sa leit sa ka khyndew ruh. Kan sa pyrshang ban pynkylla noh, balei ba ngim ïoh, ba ngi ban thied ïa khyndew. Weng ïa kane, weng ïa kata. Aw ka jingthmu kiba shyrkhei. Wat mynta ruh. Ngan ïathuh ïa phi. Mynta ka don ka jingthied jong ki katto katne ki kynhun, ki groups, ki company, ki thied khyndew lyngba jong ki trai shnong jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi. Phin sa ïohi shen. Ngin peit bha shata shapoh New Shillong ruh bad shawei shawei ruh. Ki thied khyndew da ka kyrteng jong ki trai shnong, ka si jong ngi. Te hynrei kato ka company kan sa shong sah hangne bad ngam tip kaei kaban jia ha ki por ban wan. Te nga i kaba shyrkhei bha. Te na kata ka daw nga sa ong ba ngi khmih lynti ba u paidbah un sngewthuh ïa kine kiei, lada u paidbah um sngewthuh la leit. Nga i tang 5 snem, 6 snem, 7 snem. Nga i la leit. Ha jingim jong nga. Namar kita ki dak nga la i te. Kita ki dak ba nga kren ïa phi mynta ki la sdang. Ka mut ka jingdon jong ka UDP ka long ban teh lakam. Ka jingdon jong ngi nga sngew ba kine kiba kham stad, kiba kham shemphang, naduh ki samla, samla rangbah, ki dei ban wan ba kin sa shim ti ma ki pat kin hadien. Ki kin shim ti hadien. Ngi ngin sa ïa shong thait. Ka mut ma nga long haba ïadei namar ban jia ba phi la bynrap ïa ka jingdon bynta jong ka UDP bad ka sorkar MDA. Ka long ban teh lakam ïa ka NPP bad kumjuh ïa ka BJP lane kumno? Em, ka jingthmu jong ngi ka long kumne kein. Ba kan don ka sorkar, ma, kumba ka don mynta, kane ngim lah leh ei. Nga la ong ïa phi ngim lah leh ei. Kane ka hynñiew ngut kaba ngi don mynta, ngim lah leh ei palat ïa kata. Te ka BJP ka don ar ngut. Te bad ka NPP, mo. Te nga i ba kan biang ha ka jingi jong nga. Ym lah leh ei. Under the circumstances, kumba long kiei kiei ha kane ka por, kumba ki long kiei kiei ha kane ka por, ym lah leh ei. Ngi hap hi ban ïadon ryngkat. Nga ong ïa phi, lada ngi mih ma ngi, kan wan ka president rule. Ngam tieng eh shah kynnoh, namar haba khadduh kin sa kynnoh hi. Ki ong kane ka dei ka jingleh jong ka UDP. Kata kan sa poi beit. Hynrei ngam salia ïa kata. Nga sheptieng ba lada ngi, haba wan kata ka president rule, kin sa wan na dong sha dong kiba ngim khmih lynti kin sa jia lut. Ha kata ka por kan ktah ïa nga ruh, kan ktah ïa ngi ruh. Kane ka dei ka jingma kaba khraw. Ngim da tieng eh ïa kata ka jingshah kynnoh, balei ba ki phet ma ki. Namar ki don ki bym sngewthuh ruh ki ong. Ki don ki bym sngewthuh ruh kim ïohi jngai. Ngi ïohi jngai. Lada ngi weng ma ngi, president rule la wan. Mar ïa wan president rule, la suk lut kiei kiei baroh. La suk bun kiei kiei baroh. Ha ka jinglong ka jong kiei kiei kiba kum kine, phi la ïohi ki dak ki shin. I shyrkhei. Hynrei ban lait pat na kine ki jingkynnoh, na kine ki jingkynnoh ba ong ba ka don ka jingleh mon jong kane ka sorkar ïa ka hok ka jong paidbah. Kumno ka UDP kan treikam? Hynrei ngi i pat kam shym la long kumta. Bah Byndu, da ka jingpynshai ka jong phi. Peit mynta kane, mynta kane, ïa katu ka jingthmu jong ka sorkar Conrad ban ai wai sha ka company 25 snem ïa ka power department, mo, kane kaba pynmih ïa ka bording, MeECL, to, ïa ka Shillong region, Jaintia Hills region. Shillong ka long, kan khleh katto katne ki bynta sha east ne shatai baroh khoit. Hynrei ka Jaintia ka la leit lut. Jaintia Hills. 25 snem kan wan ma ka, te kaei kaban jia? Te ngi la ïohi kata ka jingma. Ha katu ka por ngi, ka la don ka jingïakren ba peit, lada phi mut ïa kane, ngim banse, ngim banse shuh. La ai kata ka ultimatum, la ai ka kyntien kaba khadduh ba lada phim leh, ngim banse. Jia katba jia. Na kata ka daw, kane ka sorkar jong Conrad, la kumno kumno, la kumno kumno ka sngap. Te la pynduh noh, la weng noh ïa kata ka jingthmu. Te nga la thoh ruh kine ki sngi ki khubor, la kumno kumno ki dang sngap. Te ki don kum kita ki bynta kiba ngi, lada ki don kum kiei bad kiwei kiwei ruh, mo. Saubhagya bad kumta ter ter. Ha, kitu ki program, don kitu ki jingïa, shane shatai, bun ki kiei kiba ngim shu sngap. Ngi ïakren ïa kiba bun ki kiei haba ngi shem ba kine kim long bad kumta ter ter. Tang kumtu ba ngi phah weng ïa u JMC, mo, kum Home Minister bad kumta ter ter. Na ki daw jong kitu bun ki kiei. Te ngi kdew hi. Te ki don kiba ki leh, don pat kiba ngim tip ruh ki leh, ki kam jong ki ngim tip. Te hynrei ki don ki bynta kiba ki pdiang, don ruh ki bynta kiba ki leh shiteng, don ruh ki bynta ba kim leh. Te hynrei la kumno kumno ïa kine kiba shyrkhei shyrkhei kum katu ba ong ïa phi mynta, power deal. Te ba leit wan sa katu te, don jingmut shuh. Bah Byndu, kum u senior advisor, phi dang shu, ngi ka jylla ban shu ong noh, ka dang shu pule ki khubor haba ïadei bad ka jingjia hangthie Mawlai, ka jingshah siat ïap jong une u nongïalam barim ba la shongthait na ka seng HNLC, Bah Cheristerfield Thangkhiew. Haba ïadei bad kane ka bynta kaba shah ktah eh ka dei sha ka seng UDP. Balei? Namar ba u Home Minister u dei na ka seng UDP, Bah Lahkmen Rymbui. Kumno ba phi don ban ong, hato kan ktah ne em ïa ka UDP, haduh katno kan ktah lane kam don jingktah? Kan ktah ne kan kam ktah, ngam tip kumno kan. Kata ngan tip sha ba ngan batai ma nga. Em, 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 kam ktah. Ngan tip sha ba ngan ktah. Lane ba kan ktah, haduh katno ktah ngam tip. Hynrei nga shu ong tang kumne. Phi, katu ka jia 13 tarik. 13 tarik. Dang saw ka tyngab. Mynstep. Te Bah Rymbui, u ngam tip. Ba 14 tarik, 14 tarik u la leit sha Nongstoiñ. U la leit. Shu don kiba phone ïa u. Te u bna ïa kata. Te namar u leit kyntiew lama 15 tarik. Te ngin da ïakren ma ngi, u ong nga leit tip shano ïa kata ka jingjia ruh ngam tip. Te ban ong ban ïa kata ban ai bor lane ban phah lei lei te kam mih. Te ngi ong phi dei ban wan wut wut nangtu na Nongstoiñ, ngin ïa shong ïa pyrkhat. Te ngi ïa shong 15 tarik janmiet ngi ïa shong. Bad ngi rai ba u dei ban aiti noh ïa katu ka kam jong ka Home Department sha ka sorkar ban phai noh, namar ba phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh kum uta u minister ïa kane ka jingjia. Te ngi kwah ban tip, ngi ruh ngi kwah ban tip kein uei uba don kti ïa katu. Ngi kwah ban tip mano ba la ai hukum ïa katu. Namar u Bah Rymbui hi, ha khmat jong ngi hi, ngi tip ïa u. Um dei u briew ba long kumta. Te u ong kumno kan, u ong ngan phah ma ka dei kata ban leh siat ïa ki briew. Ha? Namar te phi hangne ka dei kata. Ka jingkylli jong nga kaba nga mih mynta ka long, lada u Bah Rymbui u la phah, lane u Chief Minister u la phah, lane u DG, Director General Police u la phah, lane uno uno ba phah, balei ba ki leit dang step 3 baje, 3 baje. Balei kim leit 8, 9, 10, phah khot ïa u. Hynrei lada jia pat ba ka ong ïa phi mynta ba ki la phah ma ki ban siat, ki leit siat bad ki la ïaleit. Ki pulit aïu ba kum kita? Ki pulit aïu kiba kum kita? Naei wan ta pulit? Nga sngew ba kita ki pulit kim dei hi ki pulit. Namar u pulit u dei ban tip ïa ka discipline, u pulit u dei ban tip ïa ka aiñ. Pulit u dei ban tip ïa ka aiñ. Kam don kano kano ka aiñ kaban ong khie leit siat ïa uta, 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 uta. Wat lada u dei, mo, u nongleh bymman uba shyrkhei kano kano ruh, kam ju don ban ong khie leit siat. Kem ïa u, sa leh katba mon. Sa bishar, hadien bishar phi lah ban phasi ïa u, phi lah ban siat ïa u, phi lah ban leh kano kano ruh. Hynrei ym lah ban shu leit siat beit kumtu. Ym don aiñ. Nga dei u nongïasaid aiñ. Bad nga dang dei u nongïasaid aiñ haduh mynta. Nongïasaid aiñ naba sdang haduh ba kut. Ym dei shuh ban, hynrei ngam leit shuh sha kut. Nga tip ïa ka aiñ. Kam don hangno hangno ruh ban ong khie leit siat ïa uno. Ym don. Te ka dang shu nga shait kynmaw ïa tu Phoolan Devi. Ka Phoolan Devi kaba la ha Madhya Pradesh. Ym shym don ïa ka ban ong khie leit, leit ki sipai, leit ki ban leit siat ïa ka. Ka kylla long MP pynban. Haduh ba ka kylla long MP haba khatduh. Phi, te kum ïa kita kiei kiei ka la pynïap shibun ki briew ha katu ka por, ka jingïaleh para ma ki bad ka jingshah leh beiñ jong ka ba kumta ter ter. Lane shwei shwei. Lane shwei shwei. Sa tang lada ka don ka jingïaleh para ma phi, ïa siat para ma phi, ha kata ka por, yes. You have to defend yourself, you have to kill. Kata ka dei jingshisha, kumba long China, kumba long Pakistan, kumta ter ter, yes, haba don para ba ïa siat, then only sipai ki lah ban leh kata. Hynrei ïa u nongtuh, ïa u nongshoh noh, lane ïano ïano, there is no law. Te na kata ka daw, lada ïa kita ki pulit kiba la leit ban siat, ki dawa ka jingpynshitom katkum ka aiñ. Ki dawa. Kat haduh ban weng noh ïa ki na ka kam ruh, yes. Ka don, ka don, ka nongrim. Ki don ki Supreme Court ruling kiba bun. Ïathuh ïa phi. Hynrei ka lynti ka long ban place ïa ki under suspension. They should be suspended. Dei ban pynkynriah kam shuwa ïa ki. Namar haba phi mut ban bishar, phi mut ban tohkit, haba kitu ki dang don hangtu, barabor kane ka dei ka procedure. Ka procedure ruh jong ka aiñ. Haba phi tohkit ïano ïano, bad katba u dang don ha shuki, u lah ban kyllaiñ shane, kyllaiñ shatai, u lah ban, ha. Phi, te na kata ka daw, kam dei ka nongrim jong ka aiñ. Kam dei ka nongrim. Te ki la dei hi ban Place them under suspension. Ban weng kam ïa ki shipor. Ynda la dep bishar, na ki shem ba la ki khuid wanrah biang. Don ïa. Te balei ka eh pat ïa u myntri sorkar ba na ka seng ka jong phi ban buh under suspension ïa kine ki heh pulit kumba la dawa na ki paidbah? Ngi ruh ngi dawa kein. Ngi ruh ngi dawa ïa kane sorkar. Te da la Chief Minister um leh te ngin la leh ïa u. Te ka mut kane kam shong ha ka bor jong Home Minister ka ban shu ïakren noh ne. Lada namar phi la bat ruh kum myntri ba dei peit ki por mynshuwa ïa ka tnat aiñ ruh. U nongrah te u dei utei hi kein. Kano kano kam hi lada u dei hi utei uba na jrong hi uba hukum. Ka hukum jong u ka ïeng. Ka hukum jong u ka ïeng. Lada ka dei u Bah Rymbui, un jin da la leh. Nga ngeit un jin da la leh. Nangta da u la aiti noh ïa katu ka hukum jong u sha u Chief Minister. Ngam sngewthuh, nga ruh ngam sngewthuh. Balei ba u Chief Minister, mo, un eh aïu ban buh ïa ki lane ban weng ïa ki na ka kam ka mut. Ym dei ban pynduh syndon kein. Shu weng ïa ki shipor ar por haduh ban da dep kane ka jingbishar. Nga sngew, nga ha nga nga sngew u dei ban leh. Lada nga la dei ma nga, naduh tang da ki kynta, tang da ki kynta ki la dei ban leh. Te Bah Byndu ngan kylli phi kane ka jingkylli. Phi la shah shet ha ka por Doctor Mukul ba phi la kubur hi mynne. Haba ïadei bad ka HLC, High Level Committee, haba ïadei bad ka ILP. Hato phim i pat ba kane ruh kan dei pat sa kawei pat kata kaba u myntri sorkar jong phi, phi kum u senior advisor, un shah shet pat namar ba kane ka jia hapoh Ri Khasi Jaiñtia ba ka sur ka jingdawa ruh ka mih napoh Ri Khasi Jaiñtia ba ka la nang tuid ruh khamtam na kane ka constituency ka jong phi ruh ki la nang leh ai jingkyrshan ïa kata ka sur u nong Mawlai. Hato phim i ba ïoh kane ruh ka dei kan poi sha kata ka phang pat ba lashai ynda wan pat ha ka election kumno phin jubab ïa u paidbah? Em, kane nga la ong ïa phi mynta. Nga la ïathuh ïa phi mynta. Peit, u Doctor Mukul u khlem pdiang ïa ka jingai jingmut jong ngi, jong kata ka komiti kaba thaw ma u, u khlem pdiang. Namar ka bor ka dei ha u. Kane hangne ka juh ka mynta. Khlem pdiang ïa ka shu. Te ngi ruh mynta hangne ngi la ong, ngi la, nga ruh nga la thoh sha Chief Minister. Ha. Ngi la ïa pynpaw na ka liang ka party. Te ka shong ha u kein. Te mynta ka shong ha u. Phi, ka jingpynrem ka dei ban wan sha uta uba bat ïa u shabi, sha uta uba ka rai ka shong ha ka kti jong u. Te phin shu pynrem ïa kiwei pat, phin pynrem ïa utei te kata te kam don jingmut kein. Ka jingpynrem ka dei ban wan ha u. Nga la ong ïa phi mynne. Nga la ong ïa phi mynne. Shu buh ngi weng noh ngi mynta. Shu buh ngi weng. Lada ka wan ka President rule. Ngim ong ba ka UDP kan weng, hynrei long ha kaba ïadei bad kane ka shuki ka jong u myntri ka tnat kam poh ïing. Hooid u la ong ba u kloi noh ban ïeh noh ïa kane ka kam. Hynrei um shym, u myntri rangbah um shym la pdiang ïa kata. Hynrei wat kata ka jingdawa jong phi kumba phi ong ruh ba ka don ban dawa ban suspend ïa kita ki heh pulit. Hynrei um shym la pyntreikam, phi ong ba u dei u myntri rangbah. Hynrei kam shym la treikam. Ap shuwa mo. Ong phi, ym dei ba la kmen Rymbui ba un ïeh noh ïa shuki. Ym dei shuki. Ban ïeh noh ïa ka kam. Ïa katu ka portfolio home. Ka dei kata mo. Ym dei ban sngewthuh bakla hapdeng ka ïeh shuki bad ka ïeh noh ïa ka kam. To, te kawei. Te nga sa ong ïa phi mynta. Kane ka bynta ngi la ïa pyni. Te u dang peit ïa kane ka bynta, te u peit sa katno, sa katno, sa katno, bad balei ba um leh. Ngi ruh ngi kyndit ïa kane, balei ba um leh. Namar u la dei ban leh. U la dei ban leh. Ba ka don kaei re kaei ha lyndet ngam tip. Lehse ïoh don ba phah. Ïoh don uei uei ba phah, uba heh. Lehse u phah. Lehse u kwah ban ïada ïa uta uba heh. Ym lah ban tip. Te hynrei long katba long, long katba long, lada heh ne da la rit. Sdang shuwa na kine ki nongleit siat, weng shuwa na ki nongleit siat, te yn sa paw. Ha ka jingbishar yn sa paw uei ba phah. Te uta ruh un sa leit lang. Sdang shuwa nangne, te lada dei u briew uba stad, shu buh kum Chief Minister, lada u dei uba don kata ka rukom pyrkhat kumba pyrkhat ma nga ïa kine ki nongsiat shuwa. Place them under suspension. Mynno mynno phi thoh ïa kata ka shithi ba na ka liang ka seng UDP ba dei ban plie sha ki under suspension? La leh na ka aïu, nga la ai hapoh ka aïu jong nga. Ki jong nga, ki message jong nga. Kata phi. Te na kata daw hangne dei ban sngewthuh. Ka jingpynrem hi lada dei ban pynrem kan dei hi ïa u khlieh jong ka sorkar. Ki dei ban, nga ruh nga la leit 14 tarik, 14 tarik nga la leit Chinguh. Serious, nga ithuh ïa ki. To ki bahaïing basem. Ki kur. Ha, ki jong ki ki phone ïa nga. Oh, ha, ngan wan. Nga leit. 14 tarik nga poi hangtai. Hadien katu nga la ai katu jingthoh, hadien katu nga la phah kita ki message sha u Chief Minister ruh ba un leh. Te na kata ka daw ngi na ka liang jong ngi ngi la leh lut. Ngi don bynta lang bad ka ïing Shirish ha ka jingduh noh ïa u. U briew ba la wan shong bad ha shnong, u briew ba la wan aiti, u briew ba la ïakynduh ïa ki rangbah sorkar jong ki. Eh? Ïa uta yn donkam ban da leit siat. Dei ban don kaei kaei, ngi ruh ngi lyngngoh. Don kaei kaei sha lyndet. Khnang ban da siat noh ïa uto kan jah lut. Shyrkhei hangne. Te na kata ka daw ngi ruh ngi ïa kane ka bynta ngi sngew, ngi skhem bha ba dei ka jingtohkit ka dei ban ïaid wut wut, ym dei ban pynslem. Bad ba hap ban weng kam shipor, ha, weng shuwa ïa kine sharud, ym dei ban pynduh syndon, weng ïa kine sharud, na ka kam, bad ban pynsted ïa ka jingtohkit. Bad kano kano kaban mih nangne, ka jingkitkhlieh hi kan dei ha u khlieh jong ka sorkar. U dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh baroh. Namar dei ma u pyneh. Dei ma u pyneh. Ngim ïa pyneh. Ngim ïa pyneh ïa briew. Ngi ïa hap jingmut. Ngi ïa don ryngkat bad ka ïing ka sem, ngi ïa don ryngkat bad kito kiba kyrshan, bad kito kiba dawa ba ïa kine kiei baroh khoit. Ha? Dawa ban ba kyrshan ïa kane ka investigation. Bad kiba, ha? Te ngi ïa don ryngkat bad ki. Te na kata ka daw ka pop baroh un hap kit hi u khlieh jong ka sorkar. Nga kynmaw ka sha. Bah Myntdu, kane kan dei, ba dei ba ngan tei ka jingkylli kaba khadduh jong ngi. Namar ka jingkren jong ngi ka la kham jrong. Ba ngi ngeit ngin nang ïoh pat ban bteng, ba dei ba kiwei kiwei pat ki mat. Te kane ka jingkylli kaba khadduh ba nga buh ka mat jong phi. Kumno ka UDP kan shakri ïa u paidbah ha kane ka shi snem ban wan shuwa ba kan wan ïa ka election, khnang ban pynthikna ba ki paidbah kin don ïa ka jingshaniah ïa kata ka seng trai ri kaba kumba phi la ong ba ka la don ïa ka bynta ka jong ka ban pynïoh ïa la ka jong ka jylla, kata ka jylla Meghalaya. Ngi ïa shong na ka por sha ka por. Nga shu ïathuh ïa phi. Ngi ïa shong na ka por sha ka por bad kano kano kaba ngi trei ka long transparent. Ka shai. Mynta kane katu ka kam kaba ïadei bad Bah Kyrmen. Mo, social welfare. Kyrmen ong hait. U ruh ong mynjur, peit, u, da Kyrmen ong. Leh. Ha? Leh, nga ruh nga kloi ban kan don ka inquiry, ha, halor ïa katu ka jingshah kynnoh. Te Bah Rymbui u la da ai sno, aiti sno ïa katu. Te hynrei u don hi hapoh ka sorkar, lada u phet noh ruh, ïathuh ïa phi, kin ong u la leh, na kata daw na ka sorkar u la phet. Kin mih bun ki speculation, ki rukom pyrkhat, jingkynnoh ba kumne kumtai. Te ngi hi ngi ong em em. U dei ban don to. U dei ban don. Namar lada leh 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 kin ong briew peit, u la resign, u la ïeh noh shuki namar u la leh. Kata ruh kan sa mih. Kine ki opponent jong ngi, kine kiwei kiwei ki nongpyrshah jong ngi kin ong, lada um leh balei u da ïeh ka shuki. Lada u khuid um dei ban ïeh ka shuki. Te na kata ka daw ngi ngi ong em. Ym ïeh ïa ka shuki, hynrei ïeh ïa kato ka kam. Te ngi khmih lynti ba u paidbah un sngewthuh ïa kane, ai ngi ka lad, ngin ïaleh shitom ha kine ki, phi ong phi mynta, shi snem, ngi ïa trei, ngi ïa pynkhreh. Ngi ïa trei beit, trei khuid beit ïa ka kam ka jam. Bad ngi ïa kynduh na ka por sha ka por ban kren. Ei, ïa kane, ïa katai, ïa kane, ïa katai. Kum ka seng, ngi ai jingmut, ngi btin lynti, ngi ïa don ryngkat ruh. Ha. Ym dei ba uto u minister u leh marwei, uto u leh marwei. Ïa kino kino kiba long controversial, kiba kham kyllain, ngi ju ong wanrah, ngin ïa syllok. ngi wanrah ngi ïasyllok. Te lada donkam pat ba ngin rah sha ka coordination committee, lane ban phah, ban pyntip direct sha u Chief Minister, ngi ïa don. Kum kata ruh ngi don, peit kane ka long kumta, kane ka long kumta, kane ka long kumta. Kita ki dei ki jingtreikam jong ngi. Te kyrmen ba paidbah nyngkong eh un hap ban pyrkhat thymmai ïa kine kiei kiei. Khamtam lei lei nga ong biang ïa phi sa shisien. Ïaleh katba lah ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba la kham ih, kiba la kham ih, kiba kham khuid kham hok, kham shemphang, kham tip. Tam ko. Bad kaba ar, kiar, kiar, kiar na kaba, mo, ban pynrem, ban pynrem ïa kiba dei, ïa kiba donkam, ki nongpynïaid kiba donkam, tang na ka daw jong ka pisa, bad ban jied ïa une, ïa utai, u bym poi shano shano. Kane, ngi tlot hangne, ngi sniew hangne, ka sahkut hangne, ka ngam hangne, namar ka jingbakla hi jong paidbah nongjied. Nga ïohi ka dei kata. Hynrei mano ban wan? Uba bit, uba bit um wan shuh. I wan da ki bym bit, bit. Mano phah? Phah. Dei nongjied ba, dei nongjied ba jied. Te kane ka dei ka rukom pyrkhat thymmai ka dei ban rung. Bad kin sa ïohi, kin sa ïohi kaei kaba ngin leh. Kumno da ka seng UDP ruh phin pyrkhat, kumno phi la ong namar ba ha u snem 2013, o 2018, kumba ngi ïohi ba ki don ruh kum kita ki bym pat ih hapoh ka seng UDP kiba ïakhun ïa ka election. Dei hato kan don ka jingpynkylla ha ba dei kane bynta namar ba ngin shu ong noh khlem da beiñ ei ki don katto katne kiba la long MLA ruh ki bym pat ih ha ka kam politics na ka seng UDP. Ki don, lehse iwei bad ar, lehse. Hynrei katba ngi, namar ngi don screening phi, ngi leh screening. Te ngi ïeh ha ki district shuwa. Ha ki district. Bad ïa ki district ruh ngi da ong. Ngi da peit ruh. Ha, ngi da peit, peit ho. Kumta, kumta, kumta. Peit ho, kumta, kumta, kumta. Te ki na ki la ïa jied ma ki. Ki sa mih kita ki. Kumba phi ong phi mynta, ki sa mih. Ha ngi ruh ngi don. Te namar ki ong, une u ban jop. Te u jop sha kein, u da ïa jop sha bad kein. Ha. Te ki ong ba ngin leh kumno, uta ruh u don, uta ruh u don, uta ruh u don, hynrei u ban jop dei une. Te kum wei ar kumta mlait. Hynrei haba kiba bun hi ki dang dei kiba biang. Te ka mut ngi khmih lynti, te hynrei kiba biang, ba biang ki don shabar. Ba biang, ba biang ki don shabar. Khublei shibun Bah Wynduh. Paidbah, khublei shibun ïa ka jingïaishah ka jong phi ban sngap ïa kane ka jingïakren ka jong nga bad Bah Wynduh lyngba ka channel u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar, na ka program Na ka Mynta sha ka Lashai. Nga ngeit ka long ka jingmyntoi ïa phi ki paidbah. Lyngba kane ka jingïakren phin ïoh ïa ka ban pyrkhat bad ban puson kaei kaba phi dei ban leh, namar ngi ïeh ha phi ïa ka rai ka jong phi ïa kano kano ruh, hynrei ka jingkylli kaba ngi la buh, ngi buh lyngba ka sur hi ka jong phi. Bad khublei shibun ïa Bah Wynduh bad kumjuh ruh ïa baroh lang.